Te ang chitam nat ki jaka sa te. Te sio jinan kun dom. Kai dang kun dom. Khar yen kun. Stai bad jaka. Ang te la kun dom. Te na kun dom khar yen kun dom. Oh. Khar plastik kun dom. Khar bitor, khar plastik. Khoi ja de kun dom. Ana ka chitanap ma de jaka ko ana ka nom. Ha? Chitanap ma de jaka. Wei du kai. Nga nang wan sor nom. Tam no hai chong ka diang nom. Ani. Aslam. Thap tu kali rit tai. Ha? Poi thap tai kali auto truck tai. Somen. Somen he. Abu. Salam ho. Sebelah rewa. Nga nang wan sor nom. Ana ka chitanap ma de chong kai ma ka nom. Hai chong kai dia ka nom. Te ksiur ka phong sa ka nom. La dap. Chong mai sa taban ka nom mai. Ha? Chong mai tu po. Hai, bu diang ma. Bu diang. Ni chut. Ne, ka riam phoi wa ka nom be. Di chok ba ne ka riam phoi ro. Phoi dei ne phoi thang ne, ne bitor plastik khar ne ka nom. Thang, bitor nga dei. Bitor dei. Ani, juti ro, de ka nom phoi tir no ne ki juti ro. Sabar kit ma. Pus da tre chitom, chitom tang ka nom kana kana pai. Ai ka nom. Tre chitom ri um ma chitom dur ne. Chunrang da duk salam. Da tad phone bru, da tad ong hello wa. Da tad ong hello wa. Ki bru mynsngi ong ki sngewthuh u mutdur la u mutchynrang u mutpan i. Dei. Ngan ong u tad shisien hello. Ki sngi re ne bu ïa phone kai ne bu ïa kan kai ne shisien dei u tad shisien hello ko mon. Ngo bru u tip sa ne. Te Dei na ta dau na. Haba phi khar. Kan rah kumno kumno. Phi en ai ïa ka khubor ban ong ïa kiwei kumno. Chong kumno. Ai dei, tu khana. Ka jingrum beliang asa. Ai khar kan rah namar ka nyngkong ai nang bela. Hynrei haba nga khar ne kan rah ong chu mudun ne. Ba ki bru nga ji ba ki dei ba la nang stad na kai surok. Ki dei ki bru ba la nang stad wat la katta ruh haba ki dei ki bru ba la nang stad nga ji eh wat de. Ki da dep doi ktiat ki bret plastik ktiat ni surok bam sa surok. Nangta ki da dep doi um ki bret surok ki da bam khoi ni ki bret surok wat put ta ta tet na. Te dei na kata ka daw, ka dei ka khubor kaba nga mut ban ong ka long ba phi ji mynta ha ka jylla Meghalaya ong ki bru ki ong, ki donkam ïa ka ong kylla, ki donkam ïa ka ong kylla. Ka ong mut ïa na ta ong kylla lada u paidbah hi u 4 lak paidbah u en hapoh jylla Meghalaya u en re kata ka ong kylla. Te dei na kata ka daw. Pen kawei ka dei. Pen kawei ka dei. Nga Abu, jok tit kawei re, jok dak kawei re, jong. Ai lam pek. Chit ta soi ka ex wei ka chit la. Kawei. Nga kata ne um. Ngit kita ka kra. Nga um. Nga la ji eh cha ka ne ka pyrthei ki. Mo, kam ta ma jam ki aje. Kwah da ki ong sorkar ma kylla, ki ong ïa ki nang ïalam ma kylla. Sa kylla ïa ba hanu ne. Lada er kata ka ong ïa treilang. Ka ong eh ka dei ka ong ïa treilang ma. Ong ïa treilang kaba ha, mat eh ma. Da ïa trei re, sa ïa ba hanu men pynbha ïa kata ka ong. Ïa kata ka jylla. Ki bru man la nang la stad, ki kai ki dei, ki bam kawei ki barat. Ki tah chun ki bam kawei ki tah ha ki narkos, bad ym da kata. Nangta, ki kynnoh ïa Myntong Bathar, ki kynnoh ïa Myntang Ringa, ki kynnoh ïa Myntang Baidi. ba la pom pathar pynjot ïa ki khlaw ki tap. U man kai surok man la nang la stad nan, u man la pule dang leh nang mai jur. Kata ka dang kiat nan ber na ma. Tang nang ong ba ka bitar kiat. Te kine man dei kiat bro, nga mut bro, ong ba ma Doit sa dei dei ong ïa kiat. Ba phi sngewtynnat han dei. Long ma Doit, long ma buh noh shi jaka nu nu. Ma pynbeit para ma Doit ïa ka jaka ban buh ne. Ka mut ba ju i khar nan ki man khar Kynrad ne man khar bitar ma suk na. Te dei ka man ri ne ka jakhlia sa mariang. Bad la nu ka sa buh tu plastik. Phi la kan ban buh pla ki paidbah, phi la kan ban buh status buh na mynta ka mei mariang ha ka 5 tarik jong u Jun. To kan shi ban sumar ka mei mariang. Namar lada ka la trei ka mei mariang ong duk, ong jynjar, ong pang, ong shitom, ka jur bha. Ka ai chi ïa kano ka oxygen, ka ai chi ong koit ong khiah. Hato chi en re shi ta ka mynsiem ba chin ïada ïa ta ka mei mariang. Te hai kein ïoh kane ka brep plastik. Nga kwah ïa ka ong kylla nan, kylla kiwei ki jylla nan Sikkim kumto ba. Te kam paidbah nan kylla. NNPP rei, NPRA rei, NVPP rei, NBOM rei, NCongress rei, ba lah ban pynkylla donkam beit ïa u paidbah. Ba kane ka jabieng jong u paidbah kan kylla noh ta. Ka dei kata. Te na kata ka daw nga dei tat nong bylla nong rep, hynrei long nga ong bylla ma ki bru ong ma ïa khar Kynrad sa ai pisa da nga. Te hynrei nga la jia tang ha khat na. Te nga ai khublei ba ki en ki sti ki samla nan Buan Sudor Nonglang, nan Alphon. Kito ki dei ki bru kiba la kha shisha da ka mei mariang phi. Ba U Blei ruh sngewthuh ba kin ïada ïa ka mei mariang. Namar ka mei mariang kata ka ud, ka nam, ka shitom, ka kyrkit. Namar ka ong leh ki paidbah bru. Te ha ïa kylla noh, ha ïa leh slam re leh mynne ma. Da leh mynne re. Ka pynjimala. U tourist wan ha kane ka jylla ki ri kane ki internet. Dei mutdur ne haduh katno kata ka jingsnu ka jabieng jong ki nong Meghalaya ki paidbah khamtam ïa ki Khasi ba dei Khasi ba ti bru ti Blei. Ïa ka mariang ki ti Blei. Te kin ong ki jait bynriew ïa nang kine. Ta ka daw. Ta hai fine no welcome. Biang ila sokan de kata. Ta ong chongchit ta World Cup kata no bulia kari ka India sa yurung dei nong cha. Te chongchit, chongchit wen ong ka World Cup kata no bulia sa chongchit. Ka long no nia. La pynong no. Kano ka dei ka last World Cup ta jong ki bubon ba ki mynnang samla la pynong no ki buchua. Pat ïa thoh rei ki men pat. Jok lok rei ka mut ba kata ka la ban dei ka World Cup kaba khadduh. Next ki la en la ki khon ban ïa World Cup. Bad ka dei ka last World Cup jong ki kati katnoi ba kata ki nang biang ka arta hynrei next lehse ki la ban tolat noh, ki la ban shitom noh. Na kata ka chongchit. Bad ka dei ruh ka World Cup u pher sa lai ta ki pynlong. Bad ka dei ruh World Cup u pher ba. Ka chongchit. Khamtam nong India nang chongchit eh. Long ka dei kong kloi poi kun um buli ka India ka sa churung rei. Ki bor ba krup ki daw. Chulong ki daw kiba pynlong ïa ka India ban churung World Cup rei. Ki dei ki daw kiba lah nai ban ïada lane ban rat noh ïa kita ki daw. Kaba nyngkong eh ka jingduna para ka jinghikai ki na rit naduh ki bilik ki 12 snem hapoh ter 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 ter. Na kata ka daw ngi pai. Bad u baroh spah u en sap rei u chuh lehkai football, uba en sap, uba u duk pat de u men en sap u chuh lap de. Mynta ki na rit ki lehkai sboh. Ri ki na rit kiwei pat de. Ki na rit kiwei pat de, ki na rit phareng ki lehkai ki artificial turf. Ka system hapoh India ka promote lane ka kyrchan eh, ka promote lane ka kyrchan eh beit tad ïa ka system eh, tad ïa ka cricket. Ka wai ïa ka ju kyrchan rei football. U paidbah ruh kyrchan rei. U kyrchan beit tad ïa ka cricket, u kyrchan rei football. Te na kata ka daw ngi chuh ïa shi mynta rei. Ka India snem 1950 kut um ka la chuh rung sa World Cup. Ba pynlong Brazil. Long buli sa chuh rung rei. Ka daw ba ka dei namar ba duk palat ngi pynbiang rei ba ka en sa katu ka Olympic. Na kata ka daw ki withdraw noh ka Indian football ka weng noh. Ka weng noh na. Ka Indian football ka weng noh ïa katu ka ong chuh rung World Cup ba ki ïa leh. Naduh kata ka por ki chuh rung World Cup rat haduh kata. Ta ka daw ka long ka ïa kaba susun ei bad susi lada pyrkhat ïa ka ri India ong chi mo. Ba ka duh shai kita ki ba. Te ka long ka shu long na lom noi. Ban ïa kren ïa kata ka World Cup hapoh ri India. Ban chuh rung rei ka sing diw shan mar chi ki fan football. Khamtam eh ïa ki jylla hapoh North East ka sorkar India ka jibeiñ bha ne ka ailad rei. Ki player India ki bon sha. Chi mutdur phoi ta. 2 billion ki bru ki en hapoh ka ri India. La ban ong noh ka ri kaba bun, bun bru tam. Rei chuh rung rei ta World Cup. Ka jingchuh rung rei hato ka man na ñiep rei kata ka 2 billion ban pynmoi 11 ngut ki player man la ïaleh bor madan. Long sa dem. Kano ka dei ka ïa kaba shisha sha ka. Kaba nyngkong eh ka dei ba ka jingkheiñ, kheiñ bru rei ïa ki jylla North East ki ba lah ban pynmoi player. Te sa kawei kaba khadduh. Kaba nga mut ban ong ka long ba hai mudur rai ba ka India ka ju rung rai ta World Cup. Bad ba sa ki ri ki mynta rung World Cup rai kano. Bon ma. Bon. Long kawei ka long bukan namar ka dei ka ri bu pon bru ne. Long mut shu ong lem ne hai ïa pyrkhat ere hai ni ba ïa kmen ba World Cup. Namar ba nan ki ri nan ka Spain, ka Argentina, ka Brazil, ka Portugal. Ki ju rung ïa rai sa kano. Ki ju rung cricket rai, World Cup cricket rai. Ki ju rung World Cup cricket rai. Te ju India bro ka wan ju ne. Namar ba ka long kamti hong, ka long kamti kamti. Te da kata ka daw nga bro, haba nga phong jersey lem no nga khie tam ine kata bu ong bu. Kren kam leh bor ba. Chi sa lar hanu namar ka sorkar ka ong kyrchan rai, ka ong phone rai. Ka sa ïap sa ka ong leh bor bor ri. Mar sorkar ka ong kyrchan rai. Tat kata wan kino. Ki bon long shu ong noh ba nan kata sa ïa batai jrong sa mani. Te nga shu ïa noh tam ta kano. Long phi mut dei hano kai kano pisa. Amu dei Nongstoiñ kano. Te nga lap long toi te nga sa ji ïa poi. Hai noh kano hai poi kyrkit Nongstoiñ ma wa. Kha kan kep noh se. Lap bek khoi china jersey. Nga sa kano.